Ngingai bon apring jong pi pitibha ya kane ga jaka marbon na ngingim la klam dayeng banthit jing thit lengba kine ki dukan kine ki dukan kide ki badan hagasnong pahamrinyai badalong nar hari boy district kine ki dukan kila kring shisha ya kinong leinangwan ki bayai lengba kane ka surok national highway namar kine ki dukan kide ki badan hasanda kane ka surok ha kine ki dukan ngila banyo shibun ki jaik so kum ki so tron so nyamtra so grep ki kai ki snapkor so apple ki ashar ki juhur kum ki pasor ki wang ki shriu ki pathau ki kolong bat ki wei ya kine ki so ki juhur layo na ki nongrep ki bawan bandi nayo step nongpo badan ro ki bawan banbu hi ki nongrep ha kine ki dukan jongki kisok ki juhur ki bangiyo lengba kine ki dukan kilong shisha ki babang ki basngem bat ki basngan banbam namar ki babun hi ki de ki bawan bait na ki nongrep ki bam pandan kam dawai satya kumta ki nong thet lada dei nagane ga jalla de nagaleng ki jalla kari india wana ki weiru kiri ha ka parthai kemla khlam dayeng man thet ei lengba kine ki dukan Sesisim ni aku beli pi ki parlok barok ki baju page bat kersan ya kini ke channel ke jongi bat ngidan mentah ha kini ke snong paham rinyai ke bahap hapok Riboy district bat ka jingwan jongi hang ni kalong ba ban ya keren bat kini ki try ki basyong ha kini ki dukan ki bangin tip khambha ya kini alewan ngap bat ni ayu ki dan ban keren ni kong pila bani thu yangi khindat kanos nem pila syong dukan hani nga hang de nga la syong nadu nak khna nga syong dukan nadu dang khna nadu usnam khandai pulai nadu khandai pulai ha la slam bhamo hadin jong ka lockdown kalong kumno ka yo ka han nadu ba lockdown ta kayo ka hap kam biang syu pi kala duna ba ta kala hiar sa ba palat ti mentah kini ki benai pula dap hadin balalai ka lockdown pan nang tu sipor kalong hi menagane kitu ki benai bapra be ei gum tu ta kala duna ba te mentah dang ne benai si benai mentah la kam sedang biang kayo ban ya ke malas dang mi ki so ki ei ne nadu kat nu baji pipli hadu kat nu baji kang tu men step kat bangi lap eng tu ru baje nyu baje tu men miet pan men met khat we steng ka snong ka bo hai tang bangi ngia khang tu khat we ar pho te kong pia syong miet hadai te hadu kat tu baje pia syong pitip mangni menta ka kibreu ki bawan khet jing thet nang ne kim dei su tang na jaga jongi kibreu ki bana baru ki bun te kadon ka jing syong sngani ei haba ki kali ki bana bar ei ki wan ban thet jing thet ifi hang ni long padang sai kum tu da lelai re namar badang ya bun ong kinong lek nang wan nong ei te la istang dala met palat tu te kala kenja kan kong pi la syong dukan dala arpusnem te kumno kalong ka yo ka hat men chua ta ka biang ni da menta ka kam dala menta kala kham hiar ka yo ka biar ba hidung chua menta si teng pawa kara nadu mana la hiar ka yo ka hat nadu bakal lapisai kan nadu lapisa nata bakang yang hidung yong tu ni kan te kini ki basyong dukan hang ne kide ki ba nang ne nakaju ka snong hina nyambut kita rasnong lai bon ni try snong hat nadu kan no baje step hadu kan no baje pi apli dukan kat apa ko wan yo da wan yo nyo baje pra baje da me da koi baje harwe baje te pile ko na ya kini ki mar ki juhur ki papi ki bu be habar ne pi tap sa kam jule lai ko hum judan ba tu ba ye ni la atos na mentang ju bana ga ide Benar, madon hi hatang we ar ki bam khang jap nang ki asyar ki kan kini ki mar bam madan kan don da la aslam saya dukan aslam la dan kan aslam ne sate la kan aslam mentala dan tim la chanh tim kelet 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 ti bona kumno ka yo ka han man tam lang yaw su ra duna kan ja kibun hanga iki kali nang ni kibawan na asam na par kibun bon kita ba de para su de tamat malumala leis bun me don bok ipi pindang bandi sikit dang syai dang plan mame leis bun pikir tengum no Bibiana pi syong pisang ni hoi
Ti kumno kayo kahat Kabiang hi teng teng biang dan kesini. dan kisi-kisi. Ti la aslam pisong dukan hang ni. Aslam gitu. Aslam. Boleh. Fikir teng kumno. Macam bersara. Pisong pisang ni. Oh ini. Tak kena senam pila syong dukan. Macam dukan te ladan ni karar halai senam. Khat lai senam. Ti pisngo kumno kayo kabiang bah. Kayak tu subiang ni belum malah dan kapor kabiang ni dan sisi. Mentah ada sekolah por kam dah biang sana kayo. Naduk ka lockdown kalong kumno kayo. Ada lockdown kayaknya kalau yang kalau akhir deh kayo segini. Kibun hadai kong kibreu ki banabar ki bayeng hang ni ki bathet jing thet nang ni. Ti pisngo shngan khamtam ha kapor met hadu kanu baji pisong hang ni. Mungkin dok karoi beci karoi sedang. Pisngo shngan ba pisong met kumta. Ni sengaja ni namar ba. Ia ni abun kumno tu mah. Kong la slam pisong dukan hang ni. Aslam. La dan kanu senam ai menta. Bisa bawa pati kena perlen dia ngilak syong tambah pemiuk jakasyu. Dia mentala penbek kena surak dia teh ngilak sedang biang ceng. Kalong kumno kayo kahat ki jingdi. Nado ba lockdown mentah duna bah ya. Duna bah kayo. Begini ki pasong dukan hang ni kong ki debe ki fresh nang sudah. Kan terus nang sudah ngim syara gina we. Tentang ki badai try bet nang ni. Kubana pas ne terus nang pamringai hi. Pisngo kumno halor kani ka jingdon kini ki dukan hang ni kay rapbun. Yepi Yarat ki ba mentoy meluk mentoy sini mentoy kau kan na mentah ba ngilawan bela la syong ne bro sisi. kalong kum kakam kum kalat ai kam ai jam deh. Tok. Kong. Blei kong. Boleh. Ki syong pisa hang ni hi. Ha. Kat no snam mi ai la don ba pi syong dukan hang ni. Arpeu arpusan senam. Ada po arpusan snam. Ti pisngo kumno kayo kahat hang ni. Hadin jong ka lockdown mo akhang katu arsenal. Oh. Ya mentah dem dala di syuk ni. Mencuam 4 เดือนdah lockdown te compare te. Dang khamla badi bai. Mentah te la jenjar. Haduk kat no baji ai fi syong dukan hang ni. Nriu baji. Haduk ndriu baji ada miet. Nriu baji men step. Hadu khat wei steng. Kan wis teng. Men mit. Singan. Singan. Miet kumta ka singan. Singan be syong lang be kumne te. Pisa hang ni hi. Sa ime hang ne ngate stay sejrong. Fi kini kiso kini ki kat ai berokot ki dei bet nang ni napo riboy jong ni ne ni fishim ki bana shabar ni. Don lang bat banang ne bat banabar. Na fikir teng no. Ya kata ini derarong thalu. Fi syong pisa hang ni. Hai. Te kumno kayo kahat hadin jong ka lockdown. Hadin jong kalau dau ka biang malum malah. Lumala. Kat no baje pilapli haduk kat no baje pikang. Don kapar bangi pri nado nhiều baji hadin bangi la awan nhiều. Bangi hab ti din ti shwa mestep mo. Kong ngayu ki hang ni dei. Niu khau ja shulia so nyamtra niki pasyor ki sotrun niki kibun kini ba ki jur bhoi jongi mo na shane. Ti kini ki don ki bon bu hang ni ne philik thit hina yo ne. Ngili sim na yeu step na nong po. Ti shim na yo step nang po. Ti kador kumno biang. Ka biang hi. Kalau kejing kerku sipun kai nyi yo jing mentoi sipun na ne kehidupan. La yo bandi jimo. Jadi ibadah sipun bah kidukan hak naga senong jongpe. Imat di longkumi mah bila bun bila sungdukan ngan Friday. Ha. Jadi ong baya kini kisah pi cit na yo. Sedon empat kinong rap kiba wanpu. Sa on pai mah wanpu kini kita ki ong kini kau nata di pasar yang ada dukha lagi ni kidukan jongpe. Don ha. Don ki bangai ni hab di chit na yeu don ki ba wan pu ni. Kajing don jong kini kidukan kala long sisa kajing kerku kabakrau na kabanta jongki. Kala pensuk ru sibun ye ki pai ba nong lei nong wan ha ka ba na kini kidukan la ban yo sibun ki jai so bat ki jur ba pher. Ngila yo ru kalat ban ya kren bat kato kan nengut ki nong thet jing thet ki bala pen pau ya ka jing so hun man thet jing thet na kini kidukan. Laikot. Piu yawan ai ba. Nakoti. Te piawan le ayu hamne. Yang thet liki asar. Te
ya pi ma ba pin ya thi jing thet hang ne ha kan ne ka snong paham ri nyai ma ka ki kajaka ka badan sipun kini kiso ki pai kiso trun nang ta ki jhur nang ta ki jai so ba per per ba per te kai ka bala kring ya pi ban tulong ya pi ba pin thet jing thet na kan ne ka dukan ma na ki snong yang kalau long pakai namar ba kiting bam ki long ki ba bang bat ki ba biang kan Blay kong Ko boleh. ki keteng no Dari Dr. Sarah. okey ki sa shlong Yang sash dali. okey menta fidang wan po Hang amat. Ngadang mana dali. kinde shlong hoi ti fi wan the jing thet hang ni fi snow long kom no kador kai ei Kador ka biang ka khamtat baneshit he. Using ei tu kham dangla nang shine. dang la na shali So sing ngat ngat thet bet nang ni. Ngaju ra ru nang ni shi. Mali phash dali. Hoi so u kyang. to kong blay shibon ya ka Mo por tata. ha kan ne gas ngi layo ru ban ya kren bat iwe iru rang ba ibade idu khot nong penjai snong ibala batai hangi khendiat aga we dei bat ki jing mentoi ki ba ki layo kum ki street light ki jaka lek sabar ki tunum ki bala sna hagor kom ka bapaka bha kene kadai ka skim ka ba wan ka FXB te katu diga longkum kinja grup ko ba don ko ba seng na po ka central te kaniga jingarap pa de ka sponsor kane ka HDFC Bank haka jing yoi jung nga te kamot ba kini ki ba isong dukan ang ne ka don ka jing mentoy ka ba kraw hapo long yeng long sem wat kai kamru ya ki wei ki bom song dukan akaba yarap ka ba sina asyar ka ni ki ba yarap song ma ka ba su wan bela hadin bangi layo ban ya kren bat ki ba song dukan hagas nong paham rinyai ngila jamru sasil yang kasurok ban le ya kren sabat ki kato kan ne ki ba song dukan hagas nong dulongnar tongin ya ngap ayu ki don ban ong kini ki ba song dukan hagas nong dulongnar Tengah shong pi sa hang ni Oi, xong nè. kong la kat no snem la don ba pi shong dukan hang ni Trong dukan là post nem mat. la post nem pi jupli kat no baje du kat no baje Mentam dalang yau ra te ngi pli kham sngi em de ko masua lang ayo te ngi pli kham step. Mentang ngi wan pli ko ma khandai baje, pra baje. Entah. ba pi limit kum tu pi don ka jing shngan kum ba yo i ki kali ki bana baru ki bun ki ba wan bat khiat ma ka don ka jing shngan ba pi limit Ngi de ngi khang kloi te kat pra baje, khandai baje ngi la khang kadang singan ni ka por te. Kadang singan ni. ka ni ka building ka ba pi shong hang ni kong yo i ka long ka ba itenat ma te ka ni ka building pi hab ban siu wai ne ne ka dei ka ba pi yo jing rap na ina Em ngi happy ban siu tang makam da he kan ka tata ngi happy ban siu. Siu ban lai. ba kat noi a pi siu ha ka chibna Ngi siu san spa. san spa chibna San spa si banai ban kalaj ngi siu la ka jong kan. bin lai la ka jong his ngau kum no kong ka jing don jong ka ni ka jaka hang ni ka ba highlight ya pi ba yo shong dukan na post nam menta mo kai rap kum noi pi Hang ne te ngi dang song man ta hadin lockdown. din lockdown Man suat ngi song ka long strap hi te man suat. Ja wan hai la ka sarkar kan ne te ngi yo ban song hang ne man ta. La sna suat ka lockdown tang ma wan ka lockdown te ngi yo song re te ngi yo song man ta. Tang ma ngi skumen hi na ma la long la tap yu le er slap ma. Tang ngi la kemen kan. Ayo lukan kham ha te am de ko man suat basu tap hamadan kum tu te. Na so kemen ni. play kom Ka play ba? pi song dukan hang ne ne Ha. pidei na nakane ka snong nakane ki snong Ha, nang ni ka sinong dulong te na. to ya tu hangi kiat na pidei batane ka dukan iba hang ne sibun ngila man yo ba ki so nakta ki jor bat ki na e biyo ya kini ki mar mo kini ki kum ki so la ne ki jor bat ki Ya kini ki mar don kabag niyo na ki yo ki hat don kapor pat ki dong rep ki wan bu hang ni ki wan di hang ni ma. Ngisim pateng pat naki ke. no kalong kayo ka Menta te kayo ka hat ni kada kenca ba ke no. nadu mano kala kenja Nadu ba ka lockdown kum tu hi em. Dala syong menta pat ni tampai wai ru jenjar te ban penmi along. Nadu ka bai la ni halahap siu. yo ka nadu kawan kene kalong tau kayo ka hat lahir deh Mm-mm. de ka jing ya pera shwa kalong tau bat menta kayo ka hat
Ni kaya per sibun piba namar ba hakapor shua lockdown ngidang la te banya siu by school kun ma kami bete hakatu kapor tu benai ka bangi laong mangin ken show ngimi be ka by school kun ngimi ka by lek by one habadon kam sene stai ken ya mentai te nadu hibala depan kan ka lockdown gila sngo te baka perking yangi kat ni tu spor ndala pang la stem ru kat bandami itai by dawai da sin ru la jenjar ken Kumbangi ini mentamo pelayo ya ka ying ka papaka de ka bu ya kiso ka gijur ma menswa ngi yu iba ni da kidan da kilentang te nang no pio ya ka jingirap mane ya kum ya gini ying no mana bala gershan mane bala ai kini ki ying te ngi yo lemba ka sarkaru ka weru ka jingyade jong ka snong ila ya te maki ke nong ni hab ya siu be ha ka snong te ka snong ka sotu ka snong man siu sha ki sarkar ke komentar deh pihak pensiun MK by way. Ho ni hab ya siu be ken man malau penai. Ban ong ya menta bakalong kumne kayo tingis nguram hi ken. Namar long ban penmi ya kata ka by way kala te yani. Tadi baka kita de dalong kat bala baka sarkar kat penduna no kan ni ka by way ken kan sot ma. Long namar kalat ru lengi la hab ya thap hi de kalong ka ba ni kerpat ken. Kerpat dalong kabala long baka sarkar ket isen elam yangi kiba shuya shong dukan kumni ten kayo kahat ru kampat dabiang hong dedade baka pendunai ka baywai kumni mtai kendiat tahi Kalau lu em gajing kerku mo ya ki long kami kanta bikin senang kan nega senang apabila iyo punya shong dukan kumne de ni babun ha ki long kami nak nega senang ki shong dukan baru ki shong dukan so kan nega lam em gajing kerku be semua ko prau ini Shibun pi gajing kerku tika la long ka babun shibun ke nyila yo nang ni namar lemba ladang ni susong hayeng te ngimla asyuk dei ban yarap lang shong train bela tang paru kasem jing ke habang nyila bun kun sapa ki kena ki ba pule kumne kum tai ru kimya yo kam tengila syia da ini tengila yo ban seng ni la idukan asulat ken itai bai bam ibai singi jongi ha kata ki customer de ki mana ina ki wan ki bun pi namar hang ni ka kham khring ba ki tourism ki bun ki bawan jung akai sini sha sora ki bawan jung akai sini sha dau ki e long ki sen la pai te nang ni ken ya rap thiet na jela pun gi jela banong banabar karir ki don kapor bakiwan ken ki foreigners e kum tu na asam khambun te ki bana asam lain pade nawi ki jaka jong ka ri jongi hi barok kowe de ya ki kiso de ki le no men mit ki bu ele dukan ane ki lum ra sayin ne ngibu be ha ka hapok kan dukan namar ba la don shutter kum ni long kala khap scam ta sengai ne am bu so bu rumah dukan ne malam apa deng kipor ba menshua ane ka suruh pak kumne te sengai ne am la ne ki mar ki mata ki ne la ne ki don utama ki don ki ba tu ane ki ba kurang so singani da bu hang ni namar ba long ni layo tap chapo ki bangi bu habar ngi subu kumne kum ta ndagi bu habar ngi layo tap baro te long ki khna snong ki don ngin ki member ki bayapet katahi ya kublesi pun kam kublei firu ba ha kublei shibun